Na ka bynta ki khubor ba man ka sngi, peit bad subscribe ïa u Antor News. Dang mynta shiphang ngi dang ïaid lynti na ka jaka ba ki paidbah ki pynlong ïa kaba khang lynti ban ym shah ki magistrate, ban ym shah ïa ki pulit ban wan bad kumjuh ïa ki paidbah ba kin wan ha kane ka jingïalang ba pynlong da ka sorkar namar ban buh ïa ka marten. Hangne ngi don khyndiat ban ïakren bad i rangbah shnong jong ka Nonghali. In don ban pynsngew khyndiat kaei ka jingsngew ka jong i halor ka jingwanrah ka sorkar ïa public hearing bad ka jingthmu jaka ban buh ïa kane ka marten hangne. Te haba ïadei bad kata ka jingpyrshah jong ki briew ngam lah ban batai namar ka dei ka jingsngew hi jong ki. Te na ka liang ka jong ngi kum ka shnong baroh kawei da ka dorbar hi ngi ong ba ka dei ba ka sorkar ka dei hi ban pynsngew kein. La ngi pdiang ruh ngin ïohsngew, la dang kyntait ruh lei da ba kaba ngin shu ïoh ban ïohsngew hi kein. Te ban ong pat ban shu pyrshah ban ïa kata ka jingshisha pat tong kam ïahap kein. Jingshisha. Ka don em ka lad ka lynti ba phi ïaid da kata ka lynti ban pynsngewthuh ïa ki briew ba pyrshah bad ki bym pyrshah? Ka lad ka lynti ka don, balei kam don, haba ngi wan sha ka miej ban ïakren kata hi ka dei ka lad. Te phi lah ban batai ïa ka lynti ïa ka process jong kane ka marten ba sorkar ka thmu haduh mynta ka jaka la ïoh ne em, ka jaka jong no ne ka dei jong ki riewshimet ne? Kane ka jaka hi ka dei ka jong ka shnong bad ka dorbar shnong hi la rai ban ai naduh u snem 2009 hashwa ba nga kata ka por nga pat long u sordar shnong. Te hadien kata pat te long ki na ka liang ka shnong ka la mynjur ban ïa ai tang ita hi. Te haduh mynta ba kane ka kam mat ka la pyrshang ban ïaid ïaid shakhmat, ka sorkar ka la thmu ne em ba ban buh shai kane marten ne, kaei ka jingi jong phi kum u rangbah shnong? To ka marten te ka sah hi shatei sha marten. Kane ka jaka jong ngi ka dei ka lum sohlait. Te ban ong ba ka marten kan poi shane namar katei ka jaka ka sah hi hangtei ka jaka ka dei jong ngi, ka dei ka jaka jong ngi hi. Te ka kam kaba ka sorkar ka thmu ban leh ka long ba ka sorkar hi kan hap ïaid katkum ka juk stad kaba mynta ban lait na ka jingma ïa ka khiah jong ki nongshong shnong bad kumjuh ba kan ai ka jingïada ïa ka mariang. Ka don em kata ka jingsiew pisa ne ka jingthied jaka jong sorkar ïa kata? Ïa haduh mynta ka sorkar kam pat nud ban thied namar ba kam pat ïoh ka jingmynjur na ki paidbah nongshong shnong, la kane ka process, la kane ka project kan ïaid ne la kane project kan sangeh ne, namar haduh mynta ngi dang kwah ban sngap ïa kata ka jingpynsngew hangne mynta ka sngi. Ka don em kata ka jingïaid lait jong ki nongshong shnong jong ka dorbar shnong ïa kine ki paidbah kiba pyrshah ba ka la don ka jingkyntait, ka jingpynduh ïa ki ïa ki jingmyntoi jong ka shnong lehse kiba ki dei ban ïoh na? Kata ka dei tang ka jingkynthoh jong ki ban pynksan ïa la ka jong kane. Hynrei kam ju don kum kata. Ki la ujor hi ïa ngi sha ki bor ba dei khmih ruh, sha District Council, sha u Syiem, sha BDO ba nga ka dei ba kyntait shnong ïa ki. Ba ka leh ba kum sodang leh don bor, hynrei ngi la pynshai sha ki, ngi ai jingthoh, ym dei ba tang da ka ktien, ngi la pynshai da jingthoh. Te hadien kata pat te kam don kum kata ka bhah ban ong ba ngin pynduh ne ngin thombor ïa ki, ngin kyntait ïa ki, kam ju don kum kata. Bad ka aiñ ruh kam shah, te ngi ïaid ryngkat ryngkat bad ka aiñ. Ka aiñ sorkar ruh ka don, ka aiñ Blei ruh ka don, ka aiñ shnong ruh ka don. Te kin hap ïaid ryngkat ryngkat ban kyndon ïa tyngkhuh. Aïu phi tip shaphang kane ka jingthmu jong sorkar ban buh ïa ka jaka thied ñiuh ne, hato phi la wad bniah, phi la tip bniah ne, hato phi la don em kino kino ki jingtip ne phi la leit em ban shim bynta ne kumba ka sorkar kan ai jinghikai ïa ki nongshong shnong bad ïa ki nongïalam shnong? Ha u 2022 ka sorkar ka la wan hangne ban pynsngewthuh ïa ngi bad ki pyni tang ba ki screen kumto ban batai. Te ngi la lum ka dorbar, ngi ong leh kumno paidbah, te paidbah ong na long kumto ka jingpyni ka biang. Te ngi ïaid beit shakhmat kumba la rai ka dorbar u snem 2009. Te hadien kata pat long ngi ka dorbar hi ka ong ba em, kam pat biang tang kane, ngin hap wad bniah hi. Te ngi la leh sha marten ruh, ngi la peit sha marten, ngi i ka sorkar ka la pyrshang sha marten, ym dei ba kam pyrshang, phi ruh phi i hi. Tang ba long kam success hangtei namar balei, ka jaka ki ong ba, ngi la kylli ong balei, ki ong ba ka jaka ka dang rit. Kawei ruh ba naduh mynshuwa ki ong ba la shu theh beit kumto khlem da don ka processing. Te ngi ong ai kata ngim lah ban shaniah, te ngi leit noh sha kawa. Te ngi ong sha kano ka jaka ba ïoh ba ka la sdang kane ka project, te ngi la ai nuksa shata shata shata, te ngi leit sha kawa. Ma ngi hi ba jied ong ngi leit ma hangta jaka namar kawa ngi kheiñ ba ka dei ka jaka kaba kham bun bha ki briew ba wan leit ba wan. Te ki ñiut ngi kheiñ ba hangto ka dei kaba jur bha. Te ngi leit khnang hangto hi. Hangto ngi lap ngi shem ba kam don kum kata kata ban ong ban don ka jingma ïa ka koit ka khiah ïa ka mariang. Te ngi sa wan, ngi ryngkat ki video, ryngkat ki dur ki dar, ngi la share sha ki nongshong shnong. Te ki nongshong shnong ngi la lum, mas poi nangta ngi la lum ka dorbar. Hadien ba la lum ka dorbar ngi la pynshai, ngi pyni ha ki mobile kine kitai ki paidbah. Te Te phi bait ong to, da biang bait ngi ïaid beit shakhmat, te ngi ïaid shakhmat. Te ngi sngewthuh ba kane ka jingpyrshah jong ki briew, kiba ma ki ki dei kiba nyngkong, kiba don hato ka list ba nyngkong ban shim bynta ha kane ka jingdon jingmyrten. Te balei pat mynta ki pyrshah na kaei kaba phi ïa pynbeit? Ka jingpyrshah hi jong ki ka long ba namar ba kum u nongïalam hangto, lada ma u u ïalam ban poi sha kane ka lynti. Mynta pat lada uwei pat u nongïalam, u nongïalam ha jaka jong u, u pynshah pyrshah, ka mut ka dei hi tang ka jingsngew jong ngi ba dei ba ngam ïoh hi ban ïalam da nga mut kam long kein. Tang ita hi ka jingsngew jong ngi. Dei jingsngew jong ki pat ban batai ma nga ym lah. Hato kane ka jingpyrshah sha ki ka, hato ka don em kata ka jinglong na salenda sha ki briew ma ba ka dei ka jaka jong ka shnong ba jaka jong ki shimet ka khuh lang. Ba ki kwah ba kata ka jaka kan dei kaba ïaid dor. Lane ka dei ka shnong ka ai ei na kane ka jaka sorkar lada ka thung ban buh marten. Em, ka sorkar hi kam shim ka dor katkum ka jingibit jingbiang lang jong u paidbah na shnong hi. Kumno phi shim bra ha ka dor ba kumno phi ïa buh ne, buh hi ka sorkar ne kumno ne? Em, ngin ïa shong lang kein. Ïa mynta pat te kumno ngi kren hato. Ka sorkar hi kan hap pynbeit ïa ka meeting namar ka revenue department na DC office. Te na ka liang ka shnong ngin ïa pynbeit hangta kein ïa kata ka dor. Na ka liang phi kum shnong phi pdiang ne em ïa kane ka marten ba kan don ne? Phi pdiang ne em? Ngi pdiang ïa kata. Namar balei? Ngi pdiang ryngkat ki kyndon. Ym dei ba ngi shu pdiang da ka jingbym tih bniah, da ka jingbym tip. Te hynrei ngi pdiang ïa ka da ka thong kaba ka government kan ai kam, ka government kan dei ban pynshngaiñ ïa ka jingkoit jingkhiah, ka government kan dei ban don ka lad jingïada ïa ki hap ki bun ki liang, ka lah ban dei kata ka lwah, ka lah ban dei, hap ong mariang ba lah kynthup lut kein. Te plus nangta kan ai ka bit ka biang ïa ki nongshong shnong kiba shong hangne, naduh ki skul, ki cultural, sports, bad ka koit ka khiah kum ki sub center, ki health sub center, ki CHC, ki hospital kum kita kein. Te ngi sngewthuh ba mynta sip ba kane ka jingpdiang jong phi ïa kane ka shnong, ïa kane ka marten, ma ka dei thik tang ïa kane ka shnong. Hato ka don ka jingïasuh jingmut bad kiwei bad ki shnong, shnong marjan ase ba ynda la pynlong ïa kane ka marten kam don jingktah hadien habud? Ïa ka jingktah hi kam don ïa kiwei ki shnong, te ka daw ka ktah hi tang ïa ngi, te ka mut ka sorkar ka pynleit jingmut tang ïa ngi hi. Te balei kumno phi kum u sordar shnong phim don ka jingïakren shuh jingmut kiwei pat ki marjan shnong ba kin ai jingkyrshan halor kane mynta? Oh. Em, lada ngi leit ha kata ka rukom ka long ban kumba pynbieit ïa ki. Ha, to ai jingkyrshan ïa ka shnong jong ngi kumta. Ka don hi ka jingïakynduh mynshuwa da ka jingpynbeit jong BDO. Te ki la wan hangne ha shnong, na ka liang jong shnong Mynriang, shnong Jaroit, ki la wan ki nongmihkhmat kein. Te hangto ki ong ba kam lei lei kane ka project, ngi sngewtynnat ba ka shnong Nangli ka don mynsiem kata. Tang ba ngi kwah ïa ka detail report, detail plan. Te ngi la wanrah ïa ka detail plan, te ki pyrshah kylla pat mynta. Ka jingpyrshah jong ki ka long beit tang ban pynthut hi kane ka, long kim kwah ba ka Nonghali kan kiew ha jrong, ki kwah hi ba ka Nonghali kan shong hi trai kumba shong ma ki. Ka long tang kata, hynrei ban ong bad ban sngewthuh jingmut namar ka jaka jong ngi kumno ngin sngewthuh jingmut bad kiwei. Te lada ka ktah ïa ki ka dei hi ba ngin sngewthuh jingmut, ba ïa ki kam ktah, te kumno ngin sngewthuh jingmut. Mynta kiba pyrshah hangtei ym dei tang kine trai shnong jong ngi ba don 20, 30 ïing. Te pyrshah hangtei kiba na Shillong ki don, kiba na Ri Bhoi ki don, ba na Jaintia ki don. Te ïa kata ban leit pynsngewthuh ïa ki ka eh bha. Te lada kane public hearing ka ïaid shakhmat, ne lada kam ïaid shakhmat, phi sngew kumno kum u nongsynshar shnong? Lada ka public hearing ka ïaid shakhmat, ki paidbah kin ïohsngew. Haba ki ïohsngew, lada ki ong ïaid shakhmat ïa kata ka project, kan ïaid, lada ka ong ym ïaid shuh, ka la kut. Ka jaka ka dang sah hi ka jong ngi, ym dei jong jong ruh. Ka dei ka jingkren na kiti ki briew kiba pyrshah ba na ka liang ka ki nongsynshar shnong bad ki dkhot ka shnong kim ailad ïa ki ba kin kren ha katu ka jingïalang jong ka dorbar. Em, em, ki wan, ki don hangne, ngi don video ruh ban pynshisha ïa kata. Ym dei ba ki shong hangne, ki kren, ki wan, ngi don na mouthpiece, ki shim na mouthpiece, ki ai jingmut. Te shu long noh ha ka jingai jingmut pat te long ba shu mut tang ban pynjot te paidbah pat katne ba bun, ym dei ba tang ma ki te long 20 ngut, 30 ngut eh ban control ïa ka 1000 ngut jong ka nongshong shnong te kam ïahap kein. Long ta. Te kaei ka appeal jong phi sha sorkar halor kane ka bynta? Em, ngi te appeal ba ka sorkar hi kan bishar bniah ruh, lada ki nongpyrshah ki ai ki daw ba biang, ka sorkar kan hap pdiang. Te lada ki nongshong shnong ki pdiang ruh, kin pdiang katkum kyndon, haba kata kyndon kan don, ka sorkar kan dei ban pdiang ïa kata kyndon. Lym kumta ka mut ngi hi ki nongshong shnong ruh ngin pyrshah ïa kata, ym dei ba tang kita ba nabar ruh kein. Ka long ta. Kata dei jingkyrpad. Khublei. No, you have not received. Lypa, ngi pynkhreh ban ailad ïa baroh kiba kwah. Haba ngi la dep pyrshah lypa, balei te dang kwah ban pyrshah kan, ban leh pyrshah kan. Em sir, naduh nyngkong, naduh nyngkong ki pule. Sama. Naduh nyngkong ki sngi la thep ïa ki jingthoh sha ki office bapher bapher. Hynrei balei kam ai katu ka jubab? Ko nga shuwa ban wan ka public hearing ngan ngin ai ka jubab. Hynrei ka dei kane kaba mynta ka jubab. Ïa ngi khlem ïoh ka jubab ei ei. Te shisha lada ka burom ïa ngi kiba don shane shapoh shnong sha thaw ïa ki bin ba marjan marpar. Kama kane pat sorkar buh hangta jaka te. Ngi ailad ïa baroh ban. Balei pat ka dang buh haba ngi la dep pyrshah lypa la.